Kaba nyngkong eh, ngim lah khlem da pynpaw ka jingsngew eh ïa U Blei. Kaba ngim lah khlem da pynpaw ka jingsngew ïa phi ki paidbah kiba long ka bor ïa ngi kum ki nongïalam jong ka party, bad ka dei ka bor bad ka suk ka jong u paidbah. Ïa kaba don ha kane ka por, ïa kaban pynbna ïa kaei kaba mih na kata ka jingïalang ïa kaba ka sorkar ka la khot ïa ki party baroh ha kane ka sngi kaba mynta. Nga sngew ban ïathuh ïa phi ba hadien ka jingïakren, ka jingïatai kaba bun, nga sngew ban ai khublei ïa phi ki paidbah kiba long ka bor ba kyrshan ïa ngi. Ha kaba ngi la lah ïa kaban ïeng skhem halor ki nongrim, ïa kaban dawa na ka sorkar ba ka donkam ban review ïa ka reservation policy. Balei ba ngi slem ban wan na kata ruh, namar ki don shibun kiba ïakren kyllaiñ. Kata ka dei ka jingshisha. Hynrei na ka liang jong ngi, ngi ong ïa ka sorkar ba donkam ban review ïa ka reservation policy, kumno ban leh kumta, ngi ong ba donkam ban da thung da ka expert committee ha kaban review ïa kane ka reservation policy. Ïathuh ïa phi ïa ka jingsngewkmen ba kane ka committee jong ki political party kaba pynlong mynta ka la shim ïa kawei ka rai. Ka la shim ïa kawei ka rai, bad kata ka rai ka long ban ong sha ka sorkar ban thung da ka expert committee ban review ïa ka reservation policy. Sa shisien biang, kane ka committee kaba ngi ïakynduh mynta ha kane ka meeting ka la shim ïa kata ka rai ban ong ïa ka sorkar ba kan thung da ka expert committee kaban peit, ban khmih lane ban review ïa ka reservation policy. Bad kata hi ka dei ka jingjop ka jong ngi. Ïa kane ka dei ka khubor kaba sngewtynnat, kaba hadien jan khyndai tylli ki sngi jong ka jingïaid lynti ka jong ngi, ngi la ïoh ban kheit ïa u song. Ka khubor kaba sngewtynnat kaba ngi don ïa kaban pynsngew sha phi ki paidbah kiba don hangne bad kiba la don hangne. Lyngba ki lad pathai khubor, kiei kiei kiba dang sah, ngan sa ïeh pat ha i President.